ki lightly ki Seng hariwar mi ngi ki bakan thop ya ka henyo trap youth council HYC ka henyo trap National Youth Federation HNYF bat ka reward development organization RWDO haka khatnyo tari ujemmang arja arpusaw kala pha daga jingtho shaka subdivisional officer joko penur/civil subdivision ka kong B rani bakan tuklar halor ka jingjor palat ka kam Khaïi Masi tu lingba ka than penur/ri Bangladesh kini ki lai Seng ha jing tho ki laong baka jing yo lat ban Khaïi tu ya ki Masi sa Bangladesh kalapan Syllang ki ba trai kam oddo ha ka than ha ka ba kim yo Masi shu ban oddo bat lada ki thiet ru kin ha ban thiet ha ka dor ka baram na ka jing ram ka dor Masi ki nong de ru ki ha ban de ram ya ka do ban penlong pat ki nong bam do ru ban kyar kalian jongi kum kan hun nong yalam jong ka reward hi ber ka we don ini dia ka join action committee ki kan hun ki patun lang nei na du ka RWDO ka HNWF pat ka HYC Yawan kapan ya kendu SDO jong ka civil subdivision penuslah dai imdon ke ba ka jing kamat ke bang yawan kendu ba i kalong ka dai share plat jong ki Masi ki mot sa Bangladesh de kum ba PTP na kalian ka HYC legal ami ahmad na ka por ka jing tho de kampo shei ke ni na kalian jong ka Seng yang sin ba ki kan hon amde shu tang ka HYC la don lang ni bro lai ti ki kan hon jang ka ni ka riwar de ka daw hi kalong ba ka ta pai ba kum balong ta imla ban syong klik ti wala dai SDO imdon ru dai ka nadu minta kasih ku bang ha to sti bang sedang hi kanu kono ko por ese la dai sedang shibit ne ha kanu ko sing sedang ka jing khandrai ka jing hair plat jong ki Masi ki mo sa Bangladesh nama balai ka ta ya ka riwar ha ka bai dai ba ka do Masi ka ki do ha ta ka ta pai ba tang syong ka riwar bat kunju ya ka ri kasih hi bro ko bai dengi su ki ha do kata nama balai kini ki bru ki badon ha ka bor kim sim khia kim sim la ai ru ha bedi ka de kam te imat ki kwa ba nin pin i da ka bor ku ina ni man ha kini ki por le i baki pulit ha bangi le man FIR persya ya ki tarakit Masi ki mud hi ngi nu ki tak ti pen ban ki la ri khlau pen ban yang ki ken hun nu lam sing phalang te nim la shu ban sya ya ni te ka kan hun hi jong kariwar ka la ban ya na ka por da ka ba jai da ka ba da ka jinget keren namar nimdei kiri khlau ni de ki bri gu anang la start la shai nimdei ndei kum balong mata kiri khlau ki de ki bri gu na ka bot ki bom la ti ki takti ki pen khlut yang ni dangila mangila shai kin ong kum no pek banadu nang ne bendu mata ka singin ong da ka shai di SDO ru indon mata ngim la yo men ya keren le sin sakot ya keren ya kata halada in khot ru ngin ya syakman bad ila pha ku pi ki bri ki badon ka bot ki bakam shelor ke ba ki pi ki media ki don pinsa pelaj jadi kin satip shanu ni pak pingin kwa ban keren te kata ka di ka pasai but what I bagane ka ding kan kelang ni keren dak pasai benang ni syakmat ni la berkam le shibut mana ya habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bad ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya